Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadian balami kajing huri-hura ha kedor bar padba jong kedor bar ke himalang rin balapan long ha ka nyotri ubanay nailar ar haja apun rio na kaliang usim ke himalang rin unong tasing sim yong ha ka khat artri ubanay nailar ar haja apun rio ulalum lang yakiling do kimentri bane kren sani bha halor katika kam Hagani kajing elang kabalapan long hanong ba shalong lawan bane don lang dekiling do nalor kimentri kibanak himalang rin Habagran chigla pathay kubor uba WL Sangriang uling do ka executive dorbar ka himalang rin ulo penpau ikajing bitar halor ka jingja ka belaja ha ketika sengi da ka bakeno baka daw kadai namar ki politician nalor ki businessman ki badon benta ha ka kam khai motion bad ke do yong ha ketika hima ulo ong badon na pring ki bapersha ki bomdai na ketika hima henry ki dei ki balasha ainong ha ki businessman tang banwanra ka jinglumar Nalor ka tang loong ru baha ka jing penyad upa iem nong te ki kam ki jam ki yat bet chekmat kat bana du basha suspend pat ki kam ki layat ha kerukom ka bamyahap bat I kumbala sha penyad ha ki politician nalor ki businessman haba benra pat na kaliang upa iem nong te sings iem yong uloong ba ki ba persha watla ki lawan ra ka jing klumar ha ketika jing elang Henry nadu menta ki empat sngotu da ka bakedo baki khalo bat ki sngo sarong penban Ulo ang ru bana du bau sha suspon ki ba penyat ki par do yong bat motion ki klem siu shu ya ka bai musur na lor ka khajna sha ka hima ka balakot shadu nyo pra kulur tingka bat kum taw la keno ba dei na mar kani ka daw ba ki persyang ban penglumar na lor ka taw la maham ru ya ki ba penglumar ba kim dei ban beteng ya kani ka kam na mar ba udon ki saki sebut bat lada kinu ki banang yai beteng kim ban se yaki Publismun ka kerteng junga dari ba awut slide lingdo Sangriang pada rui lingdo po jong ka estibrar jong ka himalang rin te nga snow man ay ngon kong ay blay o bala don lam kat bani baro mangila ni kenduk lang kunne kum ki dukhat jong ka estibrar jong ka himalang rin kum ju ru ni kenduk bat pi ha kan ka por ngits kan ba blay don lam kat lang bani bat piru mangila ni kedua ini kapor penjuru akan kapor abagi dang su ya dep ya katu kajing penlong ya kador bar lima ka neutrik antau benai apang diloin ni nakal yang jonga kumuling dok bat kunju kumka ekstibdor bar ni pentau kajing sungu berkajing ekubelai ya ka district administration kapal simkie berkunjung kamtam ya ka police department bat yaki volunteers jong kahima ki ba la ya simkie patla simantarang hawan pet namata ka jingbit jingbiang ki jingya kanti jong ka dabar ha tu kesini ni dabra kijing sungu kamtam ya ka distribution bat ka police department da ka jing don rangkat bat kijing simkia kijing ki kala pelat na sibun kijing jia ki basusi awaj barladon katu keningut ki ba mensau bat ya ki jing jot jong ki tiap kita na to kijing wan le dusmon mana kijing wan le kaput kijong ki tu ki pat bur ki pat ba hadin ba lawai ka dobar Hagjing sya pada kidon kano kijing mau persya dan kijing mumsya ya kadorbar kira ada ban keren nadu ningkong ban mumsya ban nong ya kadorbar ten rendal ada wai di suan le rumar untuk te pi ni dala ya syong dala ya pekat ba nangi ya pej na yet ya daw ba penmi ya katoka huri-hura aneka jing bom syong san dan ya kijing rumah kadin masuk kudno kador bar tu kesin ka aka jing yu I jing lab ka jing kum ki rurang ba jong ka hima ka dei na ka jing wan thumbor bat ka jing kwa ban su pen kumar da ki businessman bat ki politician ki badon mata ha ka ba ada yang kayi ya motion bad do yong ha ka te hima ka jumi ka pata ka mot
haka lawangan tila te itu ki bawan penkumarang tu kesini katkum kejing page bat katkum kejing itu chung ki volunteer ki bala page binia ki bala up senteri yang tu laong ba ki khambun ki de ki briu ki basu sha ainong ha ki no kata pamot agi bubun ki businessman ki baterai duyong promotion sikate ke caka ka jungin ter kai ente pada sha ainong ya ki ban pen kumar ya ka kam nama ba ha ka jing long sim ana ka jing panyat sim ke jong ini pa im nong te sing sim yong men shwa hadu arjalai shwa ban ajar pulai sorry mo ngong arjar lai lagi dia arjar pulai chon sha suspend yi kadon ke jing yaj bet ya terti ya ka hima ha ka be dei ru atat bat ka jing krong ka jing lum ya ki khajna ki musur na ki nong khai pat kitu ki ba simwai ya ki parduyong promotion po ka hima ka jungi rena du pula sha suspend ine i paim na peniat sipor na do arjar pulai kata kamar laisnem nasi benai na peniat dai Brandly Henry Simyong kum acting sim adu kena kapor ka cing peniat ke hima la long kabumia desu kum bajule na kapor sa kapor bat la sha peniat da ka da kineki businessman bat ki politician ki bayadon kitiang to abang politician kamu dia baru politician rekidon ki katu karne we armo ki ba don kitia ba involve aga khai pateng pada ki kam ki ba ya de ang te poka chaka jo kai man te ba don ki jing ki pateng ba ngade seksyeros de menteri Chatoni de habitu usi ban lap ni berkulen lo da lo te ke jingja hang habitu usi ko balap long ya ka dalba gale ban pensai usim bu ong ba no ba ban penseu ki ai baro nak benta ka kam ban penyat haka jumlang sabang mereka sensar kada nang bakan labek bakan ganti ke ban penseu kat kam kan te kandit sang tu gini ki breu ki baban anda wai ke dobar han ta ki penki ki penpra ya kan syuki ban penpat ban penjat ban nang ta syuru andai ki kawang ki mau hadu ke terpal ke betap lu hadu tu jot ya lapai te rengkat ban breu jong kan kam ki polis lu dalam sab de nakaliang jong padba ne ke skap hangtai hande shuya perli na bat nilu ni ha perli na mandon ni le persak baki na kita ki dai ki jengsi sa bala jia ha ki basi ha nyau tare de tang ta pensel ha kene nak benta kini jinje baki jinge ke be kendu kam bau la pensel lu la pensai lu sudah lulung doh usah. To bi ha ka tu ka jing pen kumar ke jing kumar ha ka tu besngi la le bat la thumbor tam na ki tu ki ba persya ko ma keren mene ha ka jing sya da khen jing paj ba bun udan ha ka liang jong ka hima ha liang jong usim ban ke jongi ten rei na mata ka jing ba ba ke jing lat na ki no ki jing je ki besnusi ni nakaliang jong ki basan ki wakrau bat kamtam nakaliang jong paim ni laong hi ya ki kun ki hajar jong kai ma bangim de ben sim na kan kalenti ka ba pen klumar la ne ka bandele persya la don kino ru insukiar ngin shu pelaj la de na kata bat la da je paya pen pai te ngim nang shu ban ong yol second don sibun ke jing julor wat ki men sim ru dan rengi sengapenat sengapen ai ku belajar ya ki volunteer kunjuru ya ki kun ki hajar ki bayawan ban sengap ya kate ka dot ke dorbar ke balong tang ka jingwan pensai ke jong usim nam ta karukom ban sinti biang ai ka jing sinsar panon penya ji ke hima ta kim siam nele persya dia kitu ki ba wan kan kumar
at kumta ka jing jia galong tang tu re la da jie ba ke don ke jing ya pan pai lan ne ke jing ya kun persya am tip chu hadu kat no kata ka magnitude lan ne ka extend jong ka jing jot lan ne ka jing susi kala pan jie lang kata ngap sai pi ba na kaliang jong ki kun ngajar ki ba don na ka liang jong sim ba jong ai mai ki long ki beri ki ba tengkan ba jai iklam kwa ya no no ka jing pumar lan ne pan pumar lan ne pan pai ka liang par la kira le hadu katuru te ata ka wei ka jing sungu yu belai pala ai ka min sim jong ki kun ki jong i ba kin long hung tu par kum ju ka jing sim tistet jong ka an bor jong ka an kum ka polis department pantem ya ka tu ka jing jia ka bok tu kum ta sa sin ka laj ni jing ji si polis pun Yu blay kan ika por nanda yu nong tay sing si em jong ka himalang rin ti kan ika sngi kan ika jing khot ka jing yalum ka jongi hang ni ka long ba ngin pan pau ya ka jing snosi ibun kong ka jing jia bala jia ka nyu tarik ba ngai ba baro lay le ba kilat pathai kubor ya ka jing pun kumar dong ti beriu di bale riu cloud ti ni ba wat hadien ba kalami kum betu ke jingjia na kaliang ki pai ba kum bala kren lindo jungi mane klam ya thau klam ya persang ban ya pan i mar kaliang handai ilang gilong bajai jai handai kat ba na kaliang jo kitu ginong persya pat ngai i ba hadu ini kisniru kimdan kata ka jing snow thu la ya ka jing bakala ka jong pan ban ki snow khlo ki snow sarong te kani ni pan pa ya ka jing pan rem nam ta ka jing le bi ka jing le adu khla ka jong tu brio ba kum bang ila yo snow mane na lindo jungi ba ki don ki katto kat ni ki brio ki ba don kiti halendat jong kani ga jingjia ke bat ki paj ba ki bawan hakatu dor baru gumangila somne ba ki don ki brio ki ba susha ai belah ki bomdei na po himalang din ai ngu yublai ba klam shami kano ga jing klumar hadu ba kan poi ga jing mun saw ne ga jingjia ba kham snio la jin dala poi hadu kata ka mut itu ki brio ba wan bala na sabar ki be pat ki ma ki bawan hakatu kasni la da jia pum kata kan long ka jing laran ya ka yen ka sem ka jongki ya ka shnong ka jongki ba ya ka hima ka jongki ting swab nganya chkhmat na a ka jing maham nang ni shakmat ya kitu ki breu ba na bar hima ba niam khang ba phin wan kai ba phin wan snobha hapo ka hima ka jongi hapo ka it ka jongi hapo shnong ki jongi ten rei ba phin wan tang ban wan pen krumar kerpang e kham tam ha ka sngi ka ba ni khot ya ka dorbar pat ba ka ne ka long ka jing bet ka jongpi ti nang ni shakmat phim dei suban bakala nang ni sakmat lada phio bai nong kat noru kan phimla ban le kata ni ki jingjia baro ki don ki babun ki badon kiti ban pun urlong ndei tang hakat nyau tarik wat shwa jong ka nyau tarik nadu ka jingwan ki wan ra pa ba hapo district council nakapor shakapor naka klimat bat kumju ru khamtam ka jingkrumar hakani ka nyau tarik ti ni don bun ki sakhi satar ni don bun ki jingpen sisa bat kan poi kapor ba in sa sei madan lut kita baro lada kapon kalapiang den reya menta ngasu ong ba ini ki beliau ki badan kiti halendat jong kini ki e baro na aga jing maham ku museum bat kum ka dorbar bat kum ki pat ba ka jing le ke jong pi ke jing kwan mentoy ke jing kwan lalot ke jong pi kalakut nang ni sakmat kidon ki politician ngamong baro kidon ki politician nang ta ki don ki businessman ki don ki nong wai par doyong ki nong war par motion ki don ki batrai ru ki batrai pateng ya ki par doyong par motion hapo law ngam tila hapo chargau hapo borsura bat ki don ru ki nong elam jong ki seng sang perthai hapo jong garan kor constituency badon kiti halendat jong kani ki kaptu ani ki nong elam jong ka seng sang perthai away na ki seng sang perthai ka khampau hapo ranikor constituency idon ru ki nong elam seng balang kaptu kat ni ki nong elam seng balang ki don ti halendat jong kani idon ru ki riu sakan badon ti halendat jong kani ban plan ikini ki baro bat khamtam na ong ipi ki don ru ki dekhar ki ba ki ni ki nong wai par doyong pai ma par wai par motion ki ba wai hapo ka himalang ki ai pateng sakini ki dekhar namar ki yo khambun ya ka baik khajana ki yo khambun ya ka commission ka ni aiwai na ka himang ni aiwai na ka medicine board sak karteng jong kita ki beriu kan ba kita ki beriu pat kim trei lede ki ai pateng se ki dekhar bat kini ki dekhar ki don kiti halendat jong kini ki baro ke nang ni sakmat kani kalong ka jing maham yang baro kini ki don kiti balada tindang beteng biang kum ya kani
ka hima ngihapan lek ban kambang in semadan ban ladangi poi ke jing semadan la ban poi sakawas niu nak basniu tam ya baro kini badan kiti nang ni sakhamat kani kalong ka jing maham sa kisien namata baro kitu kham tam na kini bata kini batrai par hapo himalang rin par doyong par musun badan ki jagat rekam hapo himalang rin hapo laulangam tila ba ka jing aiwai ka jongi pin hapan but ki kendon pin hapan but ki an ki ba labu katkum kalis agreement bat kata kalong ba pin hapan siu ya ka bai par ka bai musur de nadu ka bangang asa suspend bat hadu ani ka klemat dan ngi sim kelum ya ka jingkhain ka likit jong ka bai par ka bai musur kam duna syu ya ka nyau prakrur hadu menta te kini ki badan kiti ban pen kelumar nomor ba UI baladangan beteng ban sim ban penyak bek ya ka sencar ka kadar hapok ka it ke hima kani ka jing lek klep ka jing bam klep ka jing wantri bam ai ka jongki ya ka spak ka phau ka jing lutie jongki ya ka himalarin kan sakut nomor kata kat badan kalat kila persang ban pen kelumar yang ya ka jing ngong sijim ka jonga tien rei ngan ong ipi ba ublai udon bat nga ba ublai udon bat ka himalarin ka jing long lengkar bar sikata kalakut nin penyak ya ka lenti badai nang ni sakmat Pada kakam mentak klem kepisah pokok ini. Mentang ngidang sedang kadang dulu ke phone ka ba hakapor ka jonga te namar ba kini ki snem ki wala lai snem na klem IT ya kepisa ka basa na du kapor bang simti na du kapor bang long how new acting namar ngalatip ban ngati kena ba ladang IT kapisa barok ka ba ngalat restom ban penlang ban le ikikam ka jimutoy bahar kamet hima kan sa sulut saki account simet lani saki plus simet yang mentah niron na kata kafon kaba kadang sak mari Lada kalong atur kom iki khajna bu pimi olom hadu kalu kala ban survey kita ke hima pada ban pentun niki kam. Ngimla ban batai hadu lanu ten rei mentah bat ke bangi de ban le kalong ba kat bala kloy ngin hap ban sim action ni gini gile kini kalikits barok nang ni kamat ban lada de da kanu kelentiru. Kani galikis ke kalong ba kini kinong wiper kim siu ya kabai musul khajna ne kanu kom. Ke kim siu ya kabai par nomor ba hapo himalarin kadon kabai par bat kabai musur ka dei ka khajana ka balum ya ki kali baro ki bawan banyak yang ba nakani ka borsura bat chargao LCS balik ke Bangladesh ki kali bawan na himalang stain bawan na himalang ren ki siu ya kabai musur kat ba kabai par pat ka badei balum betik tang ya ki mar ki bami na po himalang ren na po lawang tila ti kani kabai par ka khamhe pon sha ya kabai musur kabai par ni hadu menta ka dor babu ka hima kalong arhaja sang spa sitrip doyong ndu spa emotion tangba hakani ka jingsak suspend nga kani long bait nil Timenta ke kelalong kum no satu kelaya ka kam sakmat ka ban lum ni te khajna na kanu kom menta. mentang in habya ka kum ka prosedur jong ka office ka jong ki jing terkam bangin hapan self notice ya gitu baro ki badan kiti ban bam club ya kani ka bai par baro bat ka ngidang aipor ya ki bagi di ban wan jubab ti lada kimwan ban jubab ka por babiang ka hima kan selek ya badan kam mlak balen kani ka dal ba bokong santam ha ka jing klem sium ka jong nur jong umdei tang jonga jong kini ki we ru hapo himalang rin namar ba ka jing mi ke bakong santam hapo himalang rin hi ka deitang na kani dan jimi da ki wipat ti lada uno balong sium lada umyo ban penya kani ka mlak ban ron ya hima ti ka jing klem sium ka jongaru kalong baik ba ki brio ki pajba ki menteri ki lendo ki khun ganjar ki i ka jing ya per jong ka jing yo fon ka hima hakipor di ki sium ban hakapor ka jonga ti na kata kata kat bala hi na persang ban penbek ka jing yo ban yo lum ni persang ban abek ban kiar lut ya paro ki likich ni ka ban silut baro dan de kapor kam yak baik namar ba teng la ya ka kam sa pan khlem no teng la sedang ban urlong la sa pan khlem no ti ke don baik ka jing tolot biang en rei menta nang ni sekmat nin penyang biang sedang biang bat ba ngi ngait skem ba kanam dan su ka likich nang ni sekmat